Kajing puli na kashti banangkong jong Paulus bakhoj shaki Kristan hakorin kalanong bakat way kadakot bakat yo do arpun riu bat lai pulai ko para ha kajing ptha ki babun ngam yaro epi namar haba pia kendo lang kamdai setia na kabenta ban kham bha henry na kabenta ban kham sniu namar nangkong happy haba phi alum lang kum kabalang ayo sngew badon gejing ya paj apadeng jong phi bat ngalam nget ya kata namar dei bandon gejing ya paj apadeng jong phi khnang ba endop ithu ya kitu ki basisha apadeng jong phi haba phi kendo lang kam dei gejing khawai jong utrai ka ba phi bam namar haba phi bam man lau breu ukar ke ban bam yala ka jing bam badon batangan badon babu adru balai phim don lak kiyeng hakiba phin ya bam ya di ne phi iben ya ka balang ublei bat pen le rani gitu ki bom don ai ngan ong ayu ya phi hato ngan yero e phi hakane ngan om yero e phi na bang ala yo pedang na utrai ya kata ka bang ala ai ti pateng ru hapi utrai jisu hakata kamiet balashat kalai ula shim yau kupu bat endau la dep aingo ula kedia u bat ula ong kani kalong kamet jonga bala ai na kabenta jong phi tole e kani ban kan mau yanga hakaju karukom ya ka khuri endala la bam ula ong kani ka khuri kalong ka jutang mothmai hakas nam jonga tole ikane na ba ka tasien ba pide eka ban kan mau yanga namar ka tasien ba phi bam yaw ne kupu ban phinde eka khuri phin pen bantai ka jingya putrai tat hadu ba unwan te kumta ko para banget jonga haba phiawan lang ban bam to daya ap lem mar keliang kaktian jong utrai kajing pulian ang gospel bakhoj khat kum ulukas kalenong kabahnyeu kadekhat kabaningkong hadu basipau ha kata kapor hadien bau jisu lapan kot ya baro kijing kren jong u ha ka bayo sngew ki pai ba ula let shakapernaum the way urang ba shispa ula don ushakri ya ba u ich bun ba pangjur ba uba lahat mer ka jingyam habau le sngew shapang jisu ula pha sha u de kirang ba ju ban karpat ya u banwan ban pen ko ya shakri jong u ti haba kilawan shau jisu kila karpat jur ya u ki ong uneu briu dawa shisha pamen lem ya u namaru iye ya ka jaj ka kenja jungi bat uhi ula tei kawai kasnekok na ka benta jungi kum tau jisu la let rengkat bat ki haba da jenga shu na yeng utau rang ba shispa ula pha sha u ya laki parlok ban ong ha u kotrai wat dapen shutom yalade namar ngamlong bapit dor bamen wanrung hapo ka yeng jonga namar kata ngayo sngew bangam long bapit dor man wan kendo yame henrei shuong tang da kakatien bato ai ba en pen kia u shakri jonga na ba ngaru ngalong ubriu uba hapo kabor penyan lembat kisipai hapo jonga ban nga ong ya wei khilet bat ulalej bat ya wei pat ali bat uwan bat yaw shakri jonga le ikane bat ule habau jisu le sngew ikane ula sngew phalai u bat haba ula phai so dong ula ong hagi pai ba kiba bot u ngaya thu api bawat ha Israel ngam padushem kat kani ka jinget bat haba kitu ya kibala pha kila lek phai shaying kila lam bo shakri ula koy ka gospel jong utrai